Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. SVJ Foundation, in association with St. Joseph's Educational Services, are conducting career seminar cum educational fair on the 4th of June 2022. Register on 9436119558 or walk in directly to the venue for further information. Ka office jong Divisional Soil and Water Conservation Officer, Jowai Territorial Division, Jowai, ha ka sngi Thohdieng ka 3 tarik u bnai Jylliew 2022, ka la rakhe ïa ka sngi ban pynneh pynsah ïa ka mariang ne ka World Environment Day cum launching of afforestation kaba la long ha madan Hula, Musyim, Shangpung. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u MLA jong ka Shangpung u Bah Comingone Ymbon, uba la long kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Divisional Soil and Water Conservation Officer, Jowai Territorial Division, Jowai, u Bah T. War, u AS and CWO Jowai Territorial Division, Jowai, u Bah L. Sohlang, bad kiwei kiwei. U Bah Comingone Ymbon haba kren ha kane ka sngi u la ong, katba nang ïaid ka por ka jingpynjot ïa ka mariang ka la nang jur. Ki don bun ki khlaw kiba la nang duh na ka daw ka jingtih ïa ki marpoh khyndew, ka jingpom pathar ïa ki dieng, ka jingmih ki coke factory, ka jingkhang lum bad kiwei kiwei ki jait kam. Nalor kata u la ong ruh, bun ki wah ki la duh noh ïa ka jingitynnad na ka daw ka jingtih ïa ki marpoh khyndew bad ka jingbret ïa ki jaboh jabaiñ. U Divisional Soil and Water Conservation Officer u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la buh thong ban thung ïa ki tynrai dieng haduh 2000 hektar ha baroh kawei ka jylla, katba ha West Jaintia Hills District la buh thong ban thung ïa ki tynrai dieng haduh 185 hektar. La pynshongkun ïa kane ka sngi da ki jingrwai na ki khynnah pule jong ka Presbyterian Higher Secondary School Shangpung, na ka shlem ïong ki sur tynre Shangpung, bad la sam pat sa ïa ki khusnam sha ki skul kiba la jop ha ka jingïakop thoh slogan. Wat la tip phi, da lai kylleng shiphew, da lai kylleng ka space, universe, galaxy, bapher bapher. Ha ka jingshisha u da pynshong thuh ïa ki thang, ïa ki tuan ki nat kylleng kiba ïa pdiang ïoh im ki jaitbru, ïoh im ki jingim ba em ha pyrthei waroh kawei. Hynrei ngam shem ïa haduh katta. Ïa ka man kawei ym tip, hynrei haduh katta, haduh ne ka sngi, ba em shem ïa hewan hewan ne, dang tu pyrthei hi, u ïa, u pyneh, u ïa, u pdiang ïa jingim, u pher, u pher. Kine ki ïa bynta ïa pyrthei, ka lyer, ka khyndaw, u um, to man ki khuid. Lada kine ki lei tylli, te ki, te i ki jingim ïa kane ka pyrthei, pyrthei waroh, naduh ki bru, naduh ki tnat, naduh ki jingthung bapher bapher, sah tah lang ki. Pyrthei, haduh ba wanrah ki kjut bapher bapher, ki wan da ïoh katne katne ki sngi katne ki por, bun jait ki kjut ba la mih. Kam ha kine ki ar snem ba la, naduh 2020, 2022, ïoh ki kjut Covid, ki jait, ki jait, ki jait ba mih ki. Tang ba tang, dang ïa u Blai i, dang i, i ka lad, u Blai shakhmat. Te ka lad u ka jingkyrmen to, u i kam bru i, to shim khia i. Wa kam ni sngi, to sngi, wa pynsiah hi jong ka thaiñ i. Wa ïa jingemkam, u pynneh pynsah, u pynkhuid ïa ka surdung surdung i to, u shim khia. Ki mynsiem ki pynkhuid ïa ka lyer, u ri ni nang duna ki. Da ki um leh ba sdang ki duna, ne ba leh ba pynkhuid ïa ka wan slap. Te daw i kam nongshong shnong, ha ïing pyrthei, waroh kawei, to shim khia i. Wa ïa ka jingïarngam ïa ka surdung surdung ïa i, to pyrshang pynneh. Pyrshang im leh jingim ko wa, to pynkhuid ïa ki tuan ïa jingim, khamtam ïa ki dieng, ïa ki tuan ki mala, klo. Sngi u pynemburom i ïa u pyrthei hi waroh kawei, kam ong ne, kam ong ne tu sur, u pyrthei jong ka ïung, ïong nga ka ïong phi. Lada i tip i, wa kane u pyrthei ne em ne tu i tuan, u i ïei u im kam ki bru. Te ne dei daw wa kamnu thoh lad thoh lynti, u pynneh pynsah i, u pynsuk i pateng ïong i, mynstep myntoi. Khnang wa i ku da lai katne, i u em katne, leit shah tim kylla ha ki plan ki dang wan. Lei katne man ïa u em te responsibility, ka jingkitkhlieh na bynta ka lwei ka ïong i, na bynta ka pteng ïong i, leit thurmur i. Ha u ruh liang wanang, nga nud ong, ki dang wan, daw tim kylla ki. Sien do pyrkhat wa ki heh ïong i em ki jingmut jingpyrkhat ko ïa. Ine ong kam te, ngai skhem jan baroh shnong thaw em i, man shnong thaw, i thaw kyntang. U pyrsep ki heh na bynta u pynleh pyrsa i dei i pra, i tu jingthung jingtep, em hoi tu lum, hoi tu thaw, nang wa, nang wa jingem ïong i tu. Man wa ka spah ba i i ka tang gat ni. Nang ba jingpah ha, nang ba jinglalot ïong i kai man bru. Tang buh jingma, buh jingeh ri, u air pollution gat ni shem i. Ka jingshit. Kane ka mo jong i, em i pher sa Assam ti jini. La thaiñ i heipor lyiur, heipor tlang, em la jingpher, ka jingshit. Ni daw ruh, u pynwan ko, li i kam ki bru. Wa em ki mynsiem wa khwan, em ki mynsiem em pyrkhat jngai, em pyrkhat ilu, da bynta ka lwei ïong i, khnang wa ki pateng ïong i, ki u suk. Waroh kiwa emlang heini. Pynman i ki volunteer. Neibynta u pynneh pynsah ïa ka mariang ïong i. Ka nyngkong ko nga chem ka kam ïoh. Ha ka jingsiat i ka thaw ïong i shini ym em kam ïa thung dei. U ong i. Lada i waroh man i ki volunteers ki u pait. Kam ong kata ka action taken ko wa i to pait i. Ym hop em wa thang lum. Nga ïoh da to u kyrpad ïa ka department lane ïa ka sorkar. Wa to u buh ïa ka kynja incentive, kam ong ka friend. To u ai jingïarap i ïa kino kino ki chnong ki thaw kiwa ïa pyndoh pyndam ïa ka thang lum. Nga kyrpad ïa u district soil officer ïong ka territorial division wa em hapoh Jowai. Da to pyrkhat i u ai i ka kynja jingïarap ïa kano kano ka chnong. Ai da dang ïa ha kini ki snem u da dep, ha kini ki snem u da wan. To ong nga kyrpad ïa u district soil officer wa la dang mynta snem. Sngewbha ha assess him jingkheiñ ka ïa ka chnong wa leit na ka thang lum. Lada leit thang lum mo ngi phi mem kam thung dei nga ïoh. Ka jingmih ki dei ha ka shisnem shisnem da ki million million ki dei mih ki. Tang wa jur wa buit kti buit kjat. Kam i ki bru thang i ki lum ki wa pyndoh pyndam i ïa ki klong ki tap. Nei di daw ong phi tun man i ki volunteer ki em tang braw em heini. Lada chem i kino kino ki wa thang lum. Sngewbha pyntip ïa ki rangbah chnong, pyntip ïa ki officer na ka forest, no pynshitom ïa ki. Ko ar na ji to wa thung dei ji nuntu. Kam ri ïoh phi ha kani ka u launch ïa kani ka scheme u ong ïa afforestation. Ka jingmut ïa u thung dei ni. Da sngewbha u announce na ka liang u district soil officer, da ong u wa ka target ïong ka sorkar u thung dei ni waroh ka state kam 2000 hektar. Lada ïa klam ïa kata ka subject ong ai phi man u snem im ïoh thaw ri u sna ïung. Da dap sgi klong i tap eh. Te ha ka district ïong i kam 185 hektar. Te nga pyrkhat ha kani ka subject. Lada i waroh i ong i phi u thung dei ji. Kam wa announce ha jingtoh uni ka scheme 22. Bun sien dep u thung. Hadien san bnai tang dei sla ym ïoh re. Wa nei da wa ka population ko em i ka kam man katni. Da bun ki long yung long sem ki wym ïoh kam ïoh jam nei di daw da hap pynjot i ïa kini ki lum ki wah ko em hi. Hajak wah klam ha jingtoh wa ka chnong ka thaw ïa mi. Ïoh ini u da dep ka chnong ka thaw ïong i da rap fuid da rap pliah la. Nei daw wa phi kam ki nongshong shnong, phi kam ki khynnah skul, em phi ka bynta, em phi ka jingkitkhlieh ha jingïatoh wa kamnu thoh lad thoh lynti ha ka pynkhuid pynpliah ïa ka shnong ka thaw. Katne ïoh phi ha por dang khynnah i, kine ki wah duh ki em waroh sawdong ïong ka shnong i, duh ki wa hoi ba i. Makin, makin, makin. Makin.